Kublai pi baro sasisian pat priang subhai ngilang kat kibala banyo snow kani ka step shakani ka jing shakri ka jongi ublai ya kabangi in ai la ka jong ki por ki jongi khendiat e mat puson man snap man shashkor ayu baka tien ka jong blai ron man kren na ka benta jongi ya ni ka step na kwa ban pen pai ya ka jimot jing per khat jongi lang shakani ka benta na tien ka jong blai ka bangi la ban shem na gospel ka bakat ko Matthias ka no ka khat pha ka dekhat ka basa tien ka jong blai ka ong kumni namar kata unu nuru ban penrit yala de kum uniu khna uta ulong uba kham khrau ha ka hima ki beneng agumta kabanga kwa ban malam jingmot habdeng jongi kani ka step along ka jing sngoret ka day ka kam ka babhatam ka bangingi la ban le pi kani ka tien ka jong blai ka ya thu bat ka batai yangi adangi pet ha gospel ka jong Marcos along ka bakhandai nadu ka dekhat ka ba lai phau ter ka day ka jing ya kran ka jong ki sinran ki jong jisu ba ki persang ban ya theo uwe pat manu ba kham khrau manu bal kham le e ka kam ka ba bha man ka jong tra Teo Chris sabo yu I ka ne ka jing thumu ka jong ki sinran usong thu e ka jing bombet ka jing mot jong ki ha ki kali ya ka ne jing kali ba de ha kum ka ta por Chris kwa ban hikai ya ki ban ai ya ki ka ne jing snack kumta la shem yu ne khna la khat yu la bo yu ha preng jong ki la long shisha long ha pi lada pim kala bat pim long kum ki khna pinong let bisot aki ben hima ki beneng bat la kren ru ito kan tien ba ong ta ulong ba kham khrawa ki hima ki beneng de uta khna tarangi pule ya khatu ka gospel ka jong Marcus ka no ba khandai ka ba ka khat ka balai phulai u jisu angni u hikai balada phi kwa banlong ubahashwa ani ubahakhle ni ubahakmat jong baro phide banlong ubakhado bat phide banlong ru ushakri jong ki baro timenta na ka benta ka jong ki ni kisnran ki ba em ha to ka por jong ki nong rom ka badon ki ni ka culture jong ki Greek ki Rome but ka culture hi jong kini ki nong Jew ka ba kat kum ka jing song thu ka jong ki ka long ba banlong ubakhrau ha society ha ka imlang ka salang ka jong ki dekhi tu ki breu ki badan ni ta ka status ka ki on ki badan ni ta ka reputation ka ba bha hamat society ti banlong shakri balong to umrao jong ki wei pat kamlong ka ba pen pao ya kata ka jing khrao den re u jisu u Chris hikai baki kin penret yala de kum u shakri ba kumta galawan ra ek jing klumar preng jong ki kadang ka jing yatim ko preng ka jing song thu ka jong ki bat ka jing hikai ka jong Chris ngai ke ba ni de ban ken ma ka ba u Chris hikai ekijing hikai jong ka perthai Chris wanra ekijing hikai kenja mensim ka kenja baneng tikum joro abang ipe hani ko perthai menta ka perthai jong ka jing sngo hanga baro ki perkhat ba manga ngalong badai ki wei hilong ki ba bakla kita ki badan na kata ka position jong ki nong yalam kimla ban pinret yala de ni kim nge kim snow baki kindang bakala shu bakimla ban pinret kham tam yi gitu ki ba kham hapo yaki ki badan hata position ka ba kham hapo yaki wat pan map
jing baklai ke dep baklaru kalong ke basitom adu kata-kata penbanga hukum kan ni kapol ukres ukhot yang ni ban long kom ki khna ban penrit jeladi tika kata ka jinglong ka jong khna ka ba pen ye pher ya u na orang ba pi ka baning kong ka de ka jinglong lui lui ka jong ki khna ka jinglong ka jong ki khna long ki long lui lui kim tip ya ki jing sneo ki ba ki rang ba ki tip ha ka jinglong wat ha ka jinglong da ka jong ki ru ki don la ka jong ka jinglong lui lui ka jong ki ba ka ne ka de ka jinglong ka ba don tang ha ki brio ki ba dang kham khna ani ki ba laเป็นฤทธิ์ยังดีกุมกีขนาดบ้านกันจิงชันเนียกันจงกีฮาลากิจงกีขมิกีปะคิมปัตลาบันเล่ฮีดาลาเดฮีกีคิมปัตลาบันโยเอกบามกดีดาลาเดฮีมาคิมปัตลาบันกำไมบันกจีบันโยเอกบามกดีบัดกิชันเนียฮาลากิจงกีขมิกีปะกิชันเนียฮากิตากิบละคำเฮคำสันบันไอฮากิยาคตาแต่คุมเต้าคริสฮังนิรุวิกายังงี้คุมนัวบังเดย์บันชันเนียเขาเบลย์บังงี้กินชันเนียเขาเบลย์กิจงกันกำกิบบุญกิจงี้หลักลองคำแมทคำทำหากมันเสียมกิจงนั่งตาวิกายอยากจึงเป็นฤทธิ์ยาลาดีอันนี้ก็ต้อง loneliness กับเป็นองแต่ขัดตินน้องไว้Nomor kaba tam yanu ban le kham tam mi kita kibadan hagan ka position jo kinong yalam kinong mi khmat kalau man penrit yala dia ni long snow he snow hangamai bat yin la wat ban ko ngu I kita kibadan haga boru I kiba kham khaw yang iru kan no tam lei ya kita kiba khamret ini nimnang ban penrit yala dia badai nang takadaw Chris uhikai khot yakin nong yalam balang baro yakin nong yalam baro ki badan ki benta ba pher kum ga jing khot ka jong blai khot bagin penret yalade hagi por baro tere ne takadaw habagi don hata position ban don board ban hukum yenu regi don hata position bagi long ki nong yalam jong no Ini menong kita keluar, ningkong menong kita snuret, humble, humility. Tian rei kadon pak kajing ma, teng kajing red, lani kajing snuret kajongi, kalong, tak kajing sarong pan. Kata kaba kaptres kabangi jio snow ha baong, kajing sarong snuret. Snuret tangba. Kuat ban pentip lut ceki beriopat bagi sawrit. Bahkan di kejulong takarukom ba hak khmat jongki berio hak khmat jongki bela don haki ki reputation ki bakham ha nile red snowret. Andai hapo kamen simpat kam dei bagi sawrit shisha betaman pen is ki way bagi long ki basawrit. Teng Ikran ikhtian ki jam jai jali joon ban penbiet ki brio ikran sngoret penban ngem sngoret bat kumta ki kum kinne ki jinglong ki ben yet halade hato ngadan ne em ki bukum kata ka jinglong teng ngale ko mas sngoret ringam sngoret penban kabang kwa kadai ki jingro ki brio kan thap kti Keberik nong utei ubala utei ubasauret utei ubala banle yaki tikum ta bodi kanuksa ka jong Chris ubala penrit kelade haduba nakabenta ki jing thau ki jong ula sha jing shitom ula sha ki jing klamran ki jing le ran ba hadu kata tang nakabenta ka jong kumta Idewan penrit ilade kum Chris. Kumbau Chris uang.
Nabau kun ubreu simlawan je kepertai ban syakri. Henry ban syakri. Nyirungin oya baju. Kebin syama gospel ke Markus. Kalnong bishpau berkat ke pesan. Itu boleh kerku nimbagan ke jeng sami tim ke jemu ke step. Nak bentar ke buram ke jemu. Amen. Tu ini lelang ke macam boleh. Hai ke jeng duai. Kenrat berbahaya mela dalam orang kat ni kan ku kenrat Yeleos ngau nak kertien ke jomni. Atau hikai yang ni abakum ketika puan kum no bangin la man pendrit jeladi kum mamame unong pen em jungi belong us em halor kis em unong sensar jong ka perthei hi baro kowe mela pendrit jeladi kat hadu ba mela wan ban yap saya malor ka ding phna nagabenta ka jungi hikairu igini ka ju nagabenta ka jungi nabale kuno begin nang ban map ban pan map kuno begin nang ban pendrit yala dia bangi lebakla begin nang ken abale ban yate ban pen bhapat ka jingi de ka jungi ningkong bat me badro ki brio ki bengi ni lande bakla Snow bukan rada ke jeng kar pat ke jeng mabi ke jeng duna ke jeng iba danang pinchat boring ini kena boleh ke jeng alin ti ke jeng extra jeng kendau. Nabi pani ini baro tenggu berapa tamu jeng turan untuk ini jeng Jesus Christ menta sedikit apa juga bom jeng. Amen.